Menta kesngi palai ke khat sentrik unai lor uba Macmillan Kharbani President Jong Nongstoin Block Trinamool Congress uban sai khoni ki election MLA na kalai Fulai Nongstoin Assembly Constituency na ka All India Trinamool Congress rangkat ke President bat ki Secretaries Jong ki Primary Unit baper kilalai banyadon rangkat hakata masa football ka balapan long da ka Nongstoin Block AITC Youth Wing Hamadan Rublay kabadon hamar pedeng Jong ki pentha siap Uba Kharbani haba ajingkren hagate gesngi ulaong bagi samla Jong West Khasi Hills kidai ki badonia kasab kabapaka haka football Henry nakadaw jong ka jingbam don jong ka coaching center kasab kabakidon ka shulong le no ei but ka jingle kai football jong ki ka shukut no tang hapo halashnong lada phiyala kai lada phipulekot lada phiyala mi kisnong ka thau lada phiyala mi ki party lada phile ka no de kam ka jingem kadon kam atli kyong kabanengkong gade kajing tristom kabar kade kaba ngin yaine ha kata kajing temu jengi nginom sya yalam bakla tristom ngi fokus bat nginom sya yalam bakla kadang idon atli ki eke kapenlong ngi bangin la ban poi sya kathong kajongi tapi kum ki players nganga kwa banong ipi balai baka party ngi penlong ini ke tournament ka party ngi le perkhan hakini ki banai baladap hangte shillong ngi shim ya ka football kum ka way na ki sports ki ba kum ka party All India Trinamool Congress ngin penkyu hakane ka jela ka jungi ngi le i ka potential ngi le i ta ka sap ka jingla haki players jungi Pingi kekasi, ko mga kren haki meeting mga shailek, ngi kekasi nakajinglong jong kamariang, nakajinglong ginigilum kiwa, nakajingkho jong kal air, ngiyo kamet ke baklain, ngiyo kamet ke baklain, ka strength, kabadon kam haki football. Nang ta, nakarukumbam jongi, ngidon kambormet ke baklain, ka speed sungidon. Kadon kam satang ba pin practice ba pin develop ya ka speed nang ta kawipat kabangi ka party ngi kwa kolong ban ya kani ka sap kabadon hakini ki samla khasi jungi ngin persang ban develop hakini ki sngi ban wan lingba ki coaching center kini ki player khasi jungi habang ay kadung ngaklikai kini ba ilaka ki Indian League kajing siu yuki kalong nagi paulak kidon gibaca siu kror haka ciayong yelaka te kani ka football kam dei shutang ka tamasa kala dei ka por bangin shim ya kani kum ka banta bangin kata ka professional game kata ka game kaba nginla ban yo ka kamay ka jiro